Kene kadai jingja ka basir kai ka belajar ke distrik Yadgir Karnataka mentak sengi ka khatnya tergeyong arcar preu. Haba ka wei ka jinga tuku kali ka bajur ka lashimi ka jing im jong ki hindrungut ki breu. Tela dapi kwa bantip ka menia ngapi kene ka video hadu menakut. Barwar kaliaru ban share, like ba subscribe kumju ya kene ka channel. Kenapa pinyo ya ki news update ki bangsawan. Kawai ka kalirit ka badang Yad State kala tuku beja kemat kawai ka bos jongga kenhun private hajan kawai ka senong di Wapur. Na kabor jong ka jiga tuku ka bajur ka kalirit kala kemding hasan kading kala rehem hadu kata-kata hadu ba baro artili ki kali gila sya thanglang hapo ki kendiat minit ki baklat bat ki bamsaw hagane ki jingja ndrungut ki briu gila klat sngausi ban yatu ba baro ndrungut ki basyong hapo ka kalirit gila klat hasan la suba ba kila sakut hapo ka kabin bat kim shamla yo por ban mi sabar ha kapor ba kemding don kato kan nengut ki nong senong ki basyong hapo ka bos ki balaman saw malumala namar ka jing pai kansan ka kali balapan kit ya ki ha hospital banyo ya ka jing sumar ki kanhun pelibding kilawan hasan sya kato ka jaka hadin bagi leyo jing tip na kinong senong kilala ban pelip kading hendrai sausi ki badon hapo ki kali kila klat lupa ki pulit ka distrik Yadgir kila simti ya kena ka kam bat kidang persang ban tuet ya ki kerteng bat ki senong jong ki baklat ki pulit kidang bisyar benia lada kane ka jingja ka dai namar ka jing penyat state palat put lane kajing persang ban palat wartek hakalenti bakim